Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antonio. Blay pi baro kini gilong ki kubor bam takasngi. Alor ka jing sha penyap ki pat ba hapa halgam bar ka jing du ki mensim hadu arfn rungut bun ki jing sngolam ki latut nya kaleng ka perthai. Anong ba shilong bun ki pat ba khamtam ki try dukan nadu pulu khandailan hadu yodo bat mot pran ki lapan pau ka jing sngolam da ka jing khangdam ya laki dukan. Ha ka jing ya suwari ulat pathai kubor menta kasngi ningkong ka arpratrik uyayong arhajar arpsan kila pelong ya ka jing khangdam ya ki dukan baro hapo yo. Kani ka jing khangdam ya ki yo ka day ka belapin benahi da ka kinhun nong shong yo hinin kasngi. Kumshi pentaban penpau ya ka jing sngolam halor kani ka jing jasha penyap ya ki pat ba nong jungok kai perthai hapa halgam Kashmir. Bun ki dukan he ni ki dukan red ki khangnun laj no tang ki dukan di waidong bar ki dukan di do ha ki kinriang jong ka than mot pran ki pli. Hayodo bun hi ki bakhang lang ki dukan dawai ki pli. Kayo kahat ka kenja bar kinong kamai kaliru ki du nong. Kumban syupen ken mau bah ka arpu arterik menta ubnai. Arfn rungut kinong ni kai hapa halgam klasya asiat yap ha ki le no ki ba. Syuwan ban senret guli. Naphang kat ba kidang le kemen ya ka jing itenat kati ka jaka ka bapau nam ba ha ka kam jungok kai. Ha kawi kalyang ka jing bamdan kinong shong dukan bat jing bam pli dukan. Kalapen kelut ya kanong ba shilong namar omdan kinong shong dukan di madan. Habayo banya keren pat bat umentri kahima menlim umentri wartingha uong uklemtip ea berkahima kam syamlapen mi ea. Ha gajing net jurip hayodu ha kabalalap bakidukan baro ki khangnun. Apo yodu lakalong kidukan marba mardi kidukan tiar kidukan jur bat kiwi di hendrai kidan pat katu kat ni kidukan kiblapli ya kidukan jongki. Ha kawi kalyang ka jingkhang yo ya ki pat ba ong umentri wartingha kakta shisha bat ka office kahima kumju. Naki pai da di slow pakidan ke slow ba kultur cingca ke beron cak cak hai do cak ngam tip ha sai pan sai bis ya mar ba ki ba ong adu message chai nang khang yo ni ngam te message chai khang yo ang pai ko khabar ka sigam tho kham tho tang pai pat ka ni ka ang islong tan to puri tu sinjai a tho ba ki khang yo ba ki dukan bro dengan ada lalu sodi sesjanya yo menit aduh menit tak kuat kasih kan deh tega meli ke bagi kami ke ba nak kiwi bentang am tu ki bakang te yang ongo dan nak ting slow tu gitu ba sya katep itu ke besar banyak gitu kan deh nak tak ada ki slow ke iya tum tawah kata deh bakal tu ketika kenhun iyo ke bab ngam tip ka khun ka ngaji ngam tip sya mun dewi kinong sungyo tak bakal kai pai da u smoi kata em ran ki ba ong man khang yo ngam tip u ei ba ong ya kata ka chi khang yo ngarong kendit he em dum dei na kalian jangan lah sangkali tetar ki onde di ben pacang dan gitu di baca hai chi cha ngam tip ba fi sir kham tip se per hai baca kata tu ja sir plus paisa ani do ka ba ni tip kham di dan gitu harau sim khang yo ha pe na pa kuwa ba ha kata kasih ini pun ba bakang kayo kumne ka ta ne me ki sungyo ki te ki nak yo ki ong ke yap ngom ta tengi lu nyam tip tin nong kumi ya sagi ya khang hi ya sagi đây là bỏ phim chứng dụ đi bộ đi ví dụ ba ini chứng dụ sih kalau chứng dụ sangat tahan nakaliang ni ko office jumpi kumran jing tip bagi digi bar ta ki hang dukan ki pentip ko office maglem bagi ni dia kata ngam tip pila pentip lu ngam tip mangarong kendit deh maka kami kita kecil ba mun sas ni bende khayo tip ko khabar kasih lo kan nu ko man dalai par ba padi tu se sar ba telang ngam ni men sesjan tu bala ni song tai dan kita ngam tip gede kita cing yap chung no ni chim ngam tip oi kita ngam sia kam tip hai kita
Mula kai kita wa pelom baru ba khang ke ngam tang ta ta suam tang ta kam ni sini tin tup kam na ko mut ki bakhang ro ki ka sho ka man ki ba pli ka man ki song kam jo ki kai ba pli dan ba snow kata kam ki ba snow dan so len ka na ka banta ke ba yo ki snow ke ki ba la ni pai ki snow ki khang ba snow ba pli binal pe ki dan ba pli nong kam do bun ba khang ba pli nong kam na pa ki bun ba khang pa ni pli ni ken ni ke ni ko ba kadon menteri serai ngoi baka del segadan dari penbor nek mungkin hun penbor ki bajla ban ke ka kai ngai ke ni ka kam kita kita tang si ni kai sim tim ni ke chin khang yo ma sha tu sim ko mong sha le sa na ka si ni Kalau kata pada tip lu kata lu wa ko khang anda dau khang du sim ko bar kan mi be ko khobor khasi Jadi bentang selong tay pun di sini je. Nya ulo no. Tang tay na. No. Bisa kum no nomor ba ki pentip ya pi ban khang ki kan re. Sia khang. Oh, kalau. Nak liang ga office. Kalau office ke kalau ngomong tinggi do bilang no gitu. Ya ulai tip pas me kata ngam tip. Nah, dah dulu nang sini ngam tate. Tip di tip kata kan saya. Kalau si mate dulu ne. Mình kháng yêu sinh tâm linh trình độ cái phải bạn ủng hộ như này thì bạn có muốn rồi không tức cả nak liang ga office pat kadon ka jing du nong ro khang phim du nong thôi hay si du nong ni kan du nong hàng